nya kali ket khana school laparlaj ya kumba arphongut ki khana school Hatirpur Tamilnadu hakas balang janmet haka bawala penyang shua ya kali harut surok haka caka ka babiang shua ba unklat no namar ka jingsange kensan klongsnam uneu driver ukerteng usomalai yapan sau phukhnai snam karta de unongnya bos school jong ka wei school private but ula trei ya kanika kam la prabana pat kalok jong uru katei kanong yarap jong u ha kanika bos ende kalok jong u kalaya thu ba lok jong ka ulak shu but ut haka but haki khna school ba upang kasyadem but unnum la shu panyak kali umta ulawat ya kacaka yang kali kebabiang pat marsin yang kakali ulaklat sendon haju lapa ya kamet jong u ban le postmortem pat lapan pai no ya ki khna school shalaying da weipat driver unu driver ubala khlat ulayo shipun ke jingiaroh na keleng gibriu jong ka Tamilnadu namar bau don kecil perkat ya ki khna school kibadon ha kata ka boss ha ka ba ulas ngothu wa unsat kut pensim no por la penyang shua ya ka boss panamja ke ka bas ngosi ya ki khna school dei namar kani chief minister jong ka Tamilnadu MK Stalin wala penbana sanlak ka song pisa kumban no senyang ya ka longyeng jong u pat kumshi banta ban pen i ya ka jingsngongu ya unu driver baudon ya ka jingete blam pat ya ka jingkloi pan IT ya la ka jingim na banta kiwei